Kajing pelong dau thalai kan kajing dawa jong ni kadai ka insult ya kan ka ak ka ba la thau dagi tai ki MBC ba mchwa nak mentar ya dai ladam dai ki khun ki hajar ki ma so yong men ta singi ki berngem bersik bakin penlong ye ki jingi ki lada ka Khasi Hills Autonomous District Council kam weng yu ba shempang thaba na ka khet lingdorship haba ye debet kini ki dukhat ka joint action committee ki khun ki hajar ki ma so yong ki le kendu yu chief executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba ti khan ban pen kan mau byang ye ki jing ujor jong ki bete ban weng no yo ba shempang na ka daw byang shu ban penyat ya ka sanchar khada Habakren kilat pathai kubor chairman jongga joint action committee uba purning star shapong ulakan no persha ye uba bashempang thaba bat ong haka jing sisa haka sitarik berai bakat ar jakat wei nakaliang ka JSC ngilap aipor hapo exposi ban weng no yu ba sampang namar ba kadai jing dawa ka bala dus na majak tendai bat kadai ru ka jing dawa ka bala genuine haka ba jing thurmur ka jing le torti bet wi banta andai ngila aipor hapo exposi andai hadu mentaru hadu mentak asni bangiwan hang ne ban panjing pensya ya u nyem sem layo ka ru ke jebak nakaliang jong ka susil bat mentak asni hajing sya ngila da pun mencisngi yo ba titos ban de kendu mentak asni ane ba susi kalong ba haul ngiwan hang ne mentah don aja ne office kane kadai ka ngi ba kadai ka jingle sting jong ba titos nong yalam jong ukli sencar jong kene kesusil bat kejingle jong ba titos bat kejingle jong ba jombor ban bat bor sa ya u lengdok jong hima soyong ka pau sai ba kane kadai ka jing bombet jong ki ban long kita kindong yalam de bombet jong ki ban long usiam de bombet jong ki ban long executive member ber in charge ilaka bat ka jing pelong dau thalai kan ka jing dawa jong ni kadai ka insult ya kan ka ak ka ba la thau dagi tai ki MBC ba mchwa nak mentar ya dai ladam dai ba kadai ka jing thendau thala ladam dai ba kadai ka jing insult balai kinam sip khia ya ni kam ka dai ka jing dawa mulus dam lada uiam in charge ilaka kwa ba ka cencar trai muluk ka cencar khu cencar suba hapo ka hima jongi dai ban weng no mardol yo ba sampang thaba henry lada kum weng lada ka jing kuman ka jong ka susil jing kuman jong kine ki nongbat ya bor ni po susil ngatrai kan sapoi ka por ba upai ba uncim hi yak senjam pe ba un level le nakapor sa kapor nakoy kisngi ta padang pelun kisngi dia kabide bet ni ki khun ki hajar jong ka hima so yong ting dap ka sungsi ka bakraw hang siam ni kane ki ka ba ngila debu bu ya ka appointment bat i CM ndrei i kamdon pat ta kisngi te ka jungwan jungi hne te kalong ya ka jing dawa bangi la dawa ya kimat ke bangi la dawa bat ngila keren ru aki lat thai bor la bun sin te ka ka ba phunlong pat da na kaleng jungi ba ngonra kam sim ka ba sungpia ni i ba kam klemlong kat kum kijing dawa jungi ya ka bangi la dawa ya undok soyong ban herno nak suki jinglong ndok namar kajing le torti bat kajing trekam kujung u kaba sibun kijing bakla kaba ngi syam ning ba ke RTI ki bangi ngiwan ning ba ngi syam ba sibun ki bangi la ada keren hani ki press conference bala dem kata kolong bala dino yang hima sayong sa ka hima jirang tadin bangi la yo ru ya ka RTI ka bangi ni pana office ma reya ka taru sim lala ban pen pai bat ai yang ngi ya ka RTI tat anda dien bangi la appeal sa public authority